Toh, sesisian pat ay gani gesngi, ngadon man ay biang ikawi pagijing hikai, kaba kodor, kaba suk, kaba pilaban, sngot hu shai, kaba nyarap ipi bapin nangban shikriyo blay, shushu ay gani gesngi, kibangi imangi. Ay ngo yu blay bang ayo yagaban, hikai biang ipi yagini ki eki ba, nganget wat lakilong kiba suk, kiba shai, kiba kibriyo barok ilaban sngot ho. Kandalong shisha gajing yarap ipi bapin Iaid baru blay. Bat bapin la ia kaban yo ia gajing dan kam. Naga ketin gajong blay ke ega bo blay kwa ega jing im jong pi. Ngai ngu yu blay ba nga puli kini ka Bible nga yo kini ka nongrim. Desi nga la jukren ni kini lala ka jong. Nrai nga lumlang iki mentagas ngi agani ka jing hikai. Namangan ay kertengi gani ka jing keren jonga Shong, Ieng, Iaid, Thiah. Kani kedai ka banga jukren berobor lala ka jong ka jingkren. Kamut ngala jukren la ka jong i ka ba kumno bo briu haban Shong. Kumno bo briu de ban Ieng. Kumno ngi de ban Iaid. Kumno ngi de ban Thiah. Ngala jukren ni kani lala ka jong rei hagani ka voice message. Nakwa ngan kentup langi gini baro bat ngan sawanra iki kawai hedin kawai. Ngan keren shuai ka ba Shong. Ndang ina dep ngan sekeren ni ka ba Ieng, ngan sekeren ni ka ba Iaid, ngan sekeren ni ka ba Thiah. Hi kan inga shim na gajing im ka jong brio baro. Baro ni sedang ni gajing im nang ni. Baro ru ni don kam ni kini. Sautuli ki eki gajing im. Klem gini sautuli brio umla setiaban im gajing im ka ba koit bakia. Kini nga keren ni gajing long brio. Brio bakhahi agni ka perthei. Udai man yo apor ka bo Shong. Udai man ka por ka bo Ieng. Udai man ka por ka bo Iaid. Bagari man ka por ka bo Thiah. Lada ubrio umle yakini. Undan jingpang. Undan jingi kendo. Kabe ka jingim. Ti haga juk rukom ru. Ngan yalam yakini. Syaga jinglang mensim. Ngan keren yakini. Aga jinglang mensim. Ba aga jinglang mensim jangiru. Ngidon kam yakini ginong rim. Te ngakwa bangan sedang yakini gajingkeren jonga metagesngi. Hoit ngala dep ong lepa malagapor bah gini ki voice message ngan keren suki bah. Ngan kam keren beniaru. Te de nang tukadaw wali kirki ngakwa bapin. Ay por nga bang keren. Ba kabaning kong kabang ngakwa bani keren bat pi gadai. Ya kabaning kong bagata gadai. Bahaga jinglaw man siyam jangi. Ublay ulabu ingi bingi de panang ban Shong. Ladangim nang ya gani. Nganut ban ong. Nginum da yo iga bakraw gachingim. Ngan sa panifi na Bible shibon baha mentagasngi. Bat lingba gini kiktian. Kibiya day bat kani gabaning kong tam katagaday. Kumno ngi day banang ban Shong. Habang isyakriyo play. Buwan ba gibriyo giday gibamla ban Shong. Nangay pisayo gibriyo gibalong. Restless. Gibamla ban Shong ajo. Kitan gibriyo gibalong kumta. Tengah kuat ngan orang ipi gani gapora ga jinglaw man simi. Ublay ukwa ingi bangi de banang i gani ga baningkong bakata kadai banang ban Shong. Hagani ga jingkeren jonga ngan penipi katuan ni nagi nuksa naga Bible.
Kabanung kong tam kabang isya yo sngaw bat ngarong an keren me nagasi kita kaday naga gospel ka jong Lucas. Kalanang ka besipo naga dekat ka balay po pra terter. Kababu ka ong kumni kat bagi nang let jinglet ularong ka wai gisnong ret bat ka wai ka brio ka bakiteng ka matha. Kala pediang sngaw bahai us ka Ieng jongka kala dan ka para ka bakiteng ka merik. Kabala Shong ru haki kejat jong utrai bat kabala shashkwar ya ka ketien chao. Erega matha kala khuslai sepang bun ke jingkam. Tiga lawan na ubat kala ong kutrai mem kmi baga para jonga kala ino yang aban sutrai jing trai marwai. Ong ikan na magataba kan wanyarap lemenga ndri utrai uli thu la ong kumar tha pa kuslai. Papensitom sat yala di sepang bun ki eki eru. Hari tang kawai kabadon kam kameri te kala jit igata ka benta ka babaha. Ya kaba an omrong no naka. Wat lang ala kren ni kani galenong laban ong no daki dam ong regi spasin re la don trai ka saupo san fusin ala kren ni kani galenong. Ia kani ke jinglet ke jong jisu se kani ke sinong. Habaki don kini ki laingot sipara. Ke Mary ke Martha baru Lazarus. Ngala jukren ni kani galenong la bon sin. Bat ngashim bagani galenong kani ke bakodor pala. Namar piyo in da bu jisu rung ni ke Ieng de ke Martha ka bapriang. Rega Bible ka ong kaladan ka para ka bakiteng ka Mary. Kabala Shong ru haki kejat jong tuai bat kabala shashkor iga ketien jong. Hi iga ni ka ba Shong haki kejat jong tuai kadeka ketien ka ba ngalaban ong kadeka jinglong bensim ka ba jrong tam lagi jinglong bensim bar. Piyo Ieng ni abaka Martha ka kuslai ka complain yo disgrace. Ujisu keren ka ketien ka ba don kam tam ya ka Martha wong. Martha ba kuslai ba pensitam sat ila di sepang bon ki eki. Hei don tang ka wai ka ba don kam But Mary ka legit ita ka benta ka ba. Ya ka ba nam rong no na ka. Fitip ka ita ka ba don kam Ka ba don kam ka day ba ka Mary ka jet ya ka ban itlut eki baro. But abo Jisu wan ka jet ban Shong haki kijat chong tuai. Bat ban shashkor ya ka ketien chong. Baro aba mi shabar haka jinglaw man siyam. Baro ka jing kraw ka ba pinsa yo hadian ya ka nega jing shakri ka day. Bapinang ya ka nega bo Jisu ang ka Mary ka legit ya ka taga benta ka babaha. Ka ba don kamtam. Nga juong ikipriyo barabor baka nega ketien ka mga kren ka ba Shong hagi kichat chong tuai. Kadai ka ketien ka ba ngalangan ong. Ndon siyo da kawai pag ketien ka mga sngotonar. Namar ban Shong hagi kichat chong blay. Ka don kampalat. Ngakuangan ra ipisi ki dukhat Bible. Namar ban Shong. Haga jingda rakat ka jong blay. Nga perkhat iga ni jingja. Anut panong habang perkhat kumbaga deban long. Nga siya ilap wat tang mangilit kay mangi. Kibi sakriyo blay hayeng jong ki para long jong. Nga jiyo iga ni gaway ba katno gitu ki bayang basam gitu ki katu ka family ka bakhat yangi abang ilait mangi katno ki penbiang katno ki kemen ban Shong hajan jangi bangin yo bani keren bani liu jing mod iki bukan caman sim adu kan ki kwa bat adu kan ki sliang terang nama kan ka je pair bagi brio jong blay ki wana ga Ieng jong ki ngapar khat iga ni ga jingjang ni ga Ieng ngala snol ngo iga Martha ba kadang ken kor iga kam ga jam marga klempat ken kor ban Shong ki kijat so disgrace piti balay nama ngayo nga snot khuat abang puli ni ga lunong habau Jisu hiuro nga ga Ieng ka baning kong kadang ga jingsok ka atmosphere ng to Ieng
Kadana po ka presence ka jong play. Lani ka to ka air ka to ka Ieng kadana po ka chinor ka jong play. Nganul pa ka jingpan slay adapt ka to ka kamera. Ndaw jisu ang la ka jong sintor ban krani ki iki bijilio. Nganul pa ka deka ba kodor palat iya ki to ki brio bakini snaw ka jingkran jong. Ngada ngek bahaba ka Amerika yo iyo try marsen room ka yo snaw ka presence play ka jingpan slay. Manganut manong ka ilut ki kam ki jambaro ka i ni ka men ka ilut it ki jagi jinta ki jingpun kambaro namar balai ka i ban Shong ha ki chat jo tra balai namar mde kam bin Shong hi ni ka banga hikai nang ni ngam kwa ngan syukuran ni ka ku buji kran ya peaceful ko i ada ba pi kan do i brio ni ki wan ka ki brio ki bam dani e ki brio ki wan i ing jong pi ki de ki ba wan i tu khana man ki ki ba thai ki lor ni kam ki brio Pim so that ban Shong a chan chonki. Pikwa tamu kin late no. Pin kam snot nat la da kay day. Iya ke jingi kren. Kata ka dega belong natural yo brio. Ba pinum juo ban Shong ga Ieng ga be kren ki eki ga bom ya ha ba ga jing ko a jopi. Nga snot nat ba nong ki ni ngam nge bo jisu no wan ga ga Ieng bo yitu khana ye ga patei ga mariang e. Anod ba nga bo jisu kuren ki eki ga bijilio ki tien ki ba kodor. Bara baga Amerika yo snow ki kitien jong u kawan Shong ajan. Bat kada shashkor ya ga kitien jong. Kita ka banga ngakwa nga nong ifi. Ban sipun bor ki brew ban Shong ki kijat jong try ru kadeka ba e lada. Piklem snow tro ba kata ka ba pi Shong kadei. Ba pi Shong daga jinga ga jinar ka jong play ba pi yo snow ya ga presence ka jong play. Pin snow benut ban mi nang taro. Pinum snow tanat iga ban kerki ban mi na kata jaka ga ba pi Shong ban tuai. Pi igane ga ba Shong ga kijat jong try ong Jisu. Kadai ka way na ki badon kam e ong Jisu. Kadai ka badon kam e. But kadai ka ba kameri ka le kadai ka ba bahatam. Kabanom Joshua nakala no nanuro. Singala jukren bon sini kani ba kani ka Ieng kan sa ikandu jing e. Upang Lazarus bagi pakal uklem wan Jisu. Dinu yap ba kani ka Ieng kan ga jing e. Nre Jisu wan man penmi pat yu Lazarus. Nda wan man penmi pat ka Martha kale ikandu yu Jisu nre. Kata ka jing ikandu jong ka klem seiso. Nama ki brio ki bom jumlien man Shong ki kijat jong try kim snot hukum no man lej akmat jong play. Teng ki brio ki bom jumlien man Shong ki kijat try teng ki don jing e ki tuai kelumar. Keren kelumar, le kelumar. Keren gat sebalap. But you ibu Jisu klem la man pen mi pat u Lazarus abo you can do you Martha. Nama ka brio ko bom dan por man Shong ki kijat jong try kam snot hu try ku akum no. Hari ka Mary nda hadien bakalej show Jisu. Marsen po ka snot ho yo Jisu ko Bible ko angkala dem pat kala mani. Pi ki brio ki ba Shong ki kijat jong try ki brio ki ba snot ho yo play ku akum no. Mala da pimji Shong ki kijat jong try ding na pi don jing e pi shitwai pi span no blay but bo blay jubab pi kala sno si pi kala dom na kwa nong pi yakamart how Jisu pano she yung kili khat e ga para jong pa tre runga Ieng and rein daga Mary ga wan ka tip e ga lenti blay na mal ga ji Shong ha ki kijat jong try ka tip kum no day way day kum no long ka e bo kwa kum no ngan le jan jong u pi ka taka de jing hikai ka ba don kam tam na ka ni ga jing cha pen malian men Shong ki kijat jong try pinio iganan ga ike ga ba kraw ga jing hikai nang ta kani ga ba Shong tip ka de kani ga ba kran i ga taga learning i ga taga jing sha hikai teng im ju sha hikai ga jing dor kat ga jong men simu ko ngim pule Bible da ga ba sha hikai ho try ngim Shong ban pusan ni kitin ke jong play ba men sim jong play un yalaming i un tining i un hikai ni ngim don por piyo i bahagi ni gisngi em gisngi ki pupun kam bat ki priyo kim don por nda ba kim don por yo play nda ba ki ya be pa di ki kam bat ki le ban pen biang por
Pinu iya ka bakhat do kin po ka problem. Namar lada pim dan po ublay ro num dan po pi. Lada pim shakri ublay umlaban shakri shigi dan kam so pi. Takadaw piu Ieng ni baga Mary ka let show Jesus kanang ban mani o ka tip o play. What happened jong ka jing klumar ka jing ka confusion ka taka mo ka taka jing snowsi ka bamla ban tip bakala do no yalaw jong para. Henry haba ka let akmat jong Jesus Christ ka tip kumno ban let namar ka snow ho o play ban abaka mani dem yo. Ka kren ni kitien ki baga martha ka kren Henry ka ni ka kitien ka baga kren. Ka ktai ka do no namar Jesus yo iya ka baga yam. But the Bible ko ang ujisru yam. Kadway bo blay un pelong ipi meta gesngi ba. Compare la pi bun kam kat no, compare la pi don ching e kat no, compare la don be le apsai pi. Pen million ban Shong ki chat chong try ki chin tuai. Na magata ka dei ka bakor dor palat ki jing im jong brio. Ka dei ka ta ka ba pelong yo brio. Bo ni ban khet e na ka jaka. Na ma pi puli na ka kitab sam. Kala nang ko bakhandai pu wei. As a bone playing jump fi pila that again in the sam. Reteng ni klem tri kampat ika. Namara gani ga sam ga bakandai puwe wong uta ubashong. Kemau ngakren tang ga bashong. Ka meri ga shong ki kijat chong trai ka aipor. Mara gani ga sam ga bakandai puwe ka ong uta ubashong. Haga jaka ga bari jong bakli tam e unyo yaine apo ga jingka jong budon bor paro. Kan reutli gidan ki kitien haga ni ga sam. Bakordor palat ki jingkular. Henry baro ini ki jingkular kinja ke jing em jong priyo. Kadai lada unang ni kani ke khat ke bening kong ke bo David uthon ni ke baong. Uta ubashong aga jaka ke beri jong bakli tam e. Ngas no sti banganong ni pi kani ke por. Badon sibon ba ki priyo ki balet jing seng. Ki bun kam ki jing seng ki be mare ki jing let bi set ki yeng priyo bun kam ke thau committee bani thau meeting bun kam ke sna program bun kam ke pen bet kam bun kam ke penia pisan ga hagi jing seng bun kam ke be sinen sirom rei kim ju pen million ban ai ke por ke bun ban Shong hagi ki chat chong trai lada phim ju pen million ban Shong lada phim ju pen million ban Shong phino million hero but pin kirki aba pi Shong hang ta Andrei ka Bible kam dan ti da ka wai pat ka ong tang tau ba Shong tang kita ki brio ki bijet ban Shong haga jaka jong ba khli tam e kini yo yaine apo ka jinka jong ubudon bor baro ta daw nga dwai bo blay un kta iga do no jong bi meta kisni ba ga jing shakri yo blay ga jing laman sim ngi de ban nang ngi ni nabas dang fi gani ga ba Shong ga kreni ga jing laman sim ka ba nabas dang Habis sedang ban shakri yo play pidang su sedang permelian ban Shong ki cha chong try permelian ban pule Bible ban duai ban mani yo try ban Shong ban play jing mod ban Shong ka ba snap ye ka ktien jong play ru dei ka ba pi Shong ki cha chong try ka ba pi duai ru dei ka ba pi Shong ka ba pi mani pi ruai ru dei ka ba pi Shong ngayo I ga ne ba lesi ga ne ga ga point ka ba don kam e awang ka krene pi magata ka dei ban nang ban Shong Kan peninuk sai pina ka Bible. Ba ujisu ka Bible ka ong borobor. Uji Shong. But aba ujisu Shong. Ushong namar udan ka plan ka chople. Tip ka plan chople. Ngan puli pina ka gospel ka jong Yanis ka lang ka basao. Tangan puli na ka dekhat ka basao tetel ka ong kumne.
Tigala day ubane lingbai ga Samaria ula poipat agita ga shnong ga Samaria ka bakhat sikhare jan gita ga khndo ya ka bo Jacob ula ayo Joseph u khonjao te hangta kala dan ga pukri u Jacob u Jisu na magita ula thait na ga jinglain ka ko binde yo ini kin ga Bible kong ula Shong kum ta lor ka pukri te kala long hamar ka bandri u ji ula Shong wali kilat igani what she Iaid sa what she Ieng sa pigi pinang manji de ga jaka ban Shong kamau Jisu la thait na ga jinglai u Shong ai u de jiet man Shong ga jaka ga bade umlet Shong ha dukan sha u kremlet Shong ga restaurant Shong bat ki brio ki bayet ho khana klumar u Shong ha jan ga pukuri le singa kwang an Shong i pia ga ni ga por larang penuani ka se ka bakin jamin sem ga ni ga tien de ko kodor palat lada pila thait na ga jing Iaid lenti ga jong pia ga ni ga pertai dan gi sngi ga bapi thait dan gi sngi ga bapi dan ga jaka ga bapi klumar pila thait pila ngia what let Shong ga to jaka ga badan jing e ka Bible ko ang Jisu bula thait na ga jing lai u Shong ga jan ga pukri piwa ji Shong ga jaka ga batur khong ga bapila thait Shong ga jan jong ga pukri u Jisu Shong ga jan jong ga pukri ga jong jaka mrenga ga nong pi lada pila thait ga ni ga jing em what ji Shong ga jaka ga batur khong wali pala me diki kam per thai jobi Shong ga jan ga pukri ga jong men sim ko Shong ga jan ga pukri ga jong ga jing darakat ga jong play kata kali ga ktin na Shong ba di brio ga bakran ga ai ga lap me ga ai Shong ga jan ga pukri lada pinang man Shong ga jan ga pukri pinio I nan ga ga bakrao ga ni ga jaka ka jaga kamba ang ka jaga ga ba pla ga bakrao tam babo Jisu Shong ga jan ga pukri kandan ke eke bakrao ba ta ga dei kanong Samaria ka kentei ka bakodor ka wan tongo no ong ka bakodor na mar ngatip ba ni ka brio dan ka bakodor na pol ka u Jisu Shong ni phalo ka sandalo ni the jingba but people in the Bible u Jisu habau Shong Shong kai ba omangi su Shong kai em lenta u de Shong ong ka Bible u de tip ba agni ke jaka nga Shong hajan ka pukri kandan be tang si panggawan gani ke kentei ke buan tong o mensengi o Jesus dangi ke jingkare ningkong kami ke jingi ke nial se raya din Jesus kurani ke bekenjaman sen pada khat do ye thui ke jinglong jongka pada khat do ni ke brio ke ngai yo Jesus Christ mat ke ni ke brio ke kelalong kenong job ke Samaria barok bai fi o Jesus jet ban Shong jan jong ke pukri lada pi jet ban Shong jan jong ke pukri ke jong play haba pila thai hang ta ga jaka kan jalo ga jing thai baro namar ka jing ja thai jing gi dei ka jing job gi men sim ke ko dor show try malaga por bo Jisu thai u job men sim bara bo job men sim ka refresh ka replenish ka pen mi bujli biang ka sai biang ni ga eke betamai ta ka de ga bang ju shambro pigini ga bajiet ban Shong ga banang ban Shong ngayu I ka pen khai ke krau kadangan kerentang I ni mentak sngi ga ni ga voice ka ba lais pa praboy ba u Jisu jet ban Shong ajan ka pukri ko afir bin jet ban Shong ajan ka pukri aju let ka jan ka pukri ka betul khong ka bin de tong mi mi Shong ajan ka pukri ka ba ka jo ka kersai pro si sngi pro si me pinum kerdo pinum ter khong Dewi puli gini ke Bible no Matius kalau nong ke bakat sao kadang ke kamba abang inang ban Shong
Ngapuli ni nang ko bakhat sa wade akapor bu jisu sai itu kisana jar ngut kirang ba. Ndaw la yo itu kisan ligi kapu ber ligi dok ha wang wala miki ang nianga. But shua yi ba undu ai ban ai ngu cho play hukum ia kisan ran baki dei ban pensyong shania au plang. Shimi kita gi dok ha ba kita ligi dok ha ba yo to kapu. But abola kmiet. Sebenarnya ulah ngok ulah kedia ulah ai kapu. Haki senran bat hagi pai ba nga kuat pinio ini ketian ngaju puli gini berobol ngau trai ke kamba kamja bagi beriu ye yang ge ki jemur ge mare ye ya chineng shirom kamba kam ju jang da nga na krani pi gini gini ge bujulio ge jing shisha ne ge bakta ye ge jing shekuri pinio I teng teng da fimut ban le ye ge grafik haba jisu yang ne ukdia akpu ukmiet shebneng but udon kami ke udon kami upat ba ubanang ban Shong shania ubalong attentive uba play jingmat uba Shong shania ubalong relax uba snot ho ia kaban play jingmat ban pet be chong Jesus Christ fin lap de hangta ke se jaga kamba pi ngan kran ni gani nama gani gani bangidam shi kran malakapor wat mangi gi bakran tin ge jong play ru along tik kabangi kidia akpu kabangi kidia akpu Pi ka bakrenik tin ke jong blake ukpu ka krenik tin ke jong blake habang ikidia i ka tin to blake kamot ngi kran ngi pia i ka tin ke jong blake so pat ba but abo pat ba ukhi jingmot ukhi u hala u yeng u ya mi shabar rung shapo pin lap uni ba kidia kpu do na preng jaka ka baklumar but na ta daw jesus ong ye gi senran pin shong shania shwa i gibril vi puli ang tai ha ki we pat ki gospel ha ga jing thok ka jong ni ki we pat ki bril jong blake ong pin shong shania san po balai udah kuat igini nama lu jisu kuat bagi nong renti bagi shong jar bagi num ki agapor ke buku dia kepu nama ke kamba kalum jar lada ki briu ki kelumar bagi klem tre ban shong shania kerana ini ningkong ke jide bagi jinseng dan ke jinseng bagi briu ki mi shmi na ke jaka ke bagi shong dan teng gidan ki bami benek keren mobile sebar dan ru ki volunteer ki balik bun kam klem de kam Don wat ki nong elam ru ki bamare seneng sirum ki bale important beteng teng kaniru ke de wit yu nong kren kham tam le don ki brio ki ba mi shabar rung shapo lech toilet lani mi shabar le ke ei rung shapo ki le bun kam ba ki pen wit do de ge jing seng pin lap ka tu ka pen thut ye ka kam ba ka jong play ha ka ba nong kren udang mut ban kriya ik tin ki jong play ru umla shu namar ba ka don ge jing bom jai ba ka de ge jing bom nang jong ki brio ban shang khop keren menta gesni ba jisu abo shok u job ikitu ka kenthe dan ba pentot yo la da fimut ban yo I ka kamba aga jing im jo piru penjai jai la de pen shong chat hat ye ki brio ki ba pen klumar na snap ikitu ka jing pen klumar ye san na sha skor gitu kam dan kam gitu tapi kuat ban yo I ka kamba ka jo play ba piduai penjai jai la ka jo kamen sim penjar-jar ke jing mut so wat syakan rung lut ke jat bat pi shong pat ang po ke jaka ba pi duai u jisu au pen shong shania u jisu shong u shong thai baru job ye nong samaria ngayo I ne nganda pen I pi sibo ni ke tien shong nama nganom ya sten ngala ola panganom ya sten ko kan rung si pi da pi puli ni ke bible hagani ki kam jo apostle gani ru de banga set perkhat namar ko ipo ko ke tien na bible ba keren vi kadang ke jingmut ke bajilio po jongka kadang ke jingmut ke bajilio pet ngana pudi pinang ni na ke gospel emat ngana ki kam jo apostle kalau nang ka baar gani gani ke sngi ha ka ba mensi me khoi uwan ban hiar shagani ke perthai hiar apo to ke kamera ka ba ne kare ke sngi ke ba kraw palat ye ke balang la bano nama jisu undan sho ula pendap ila ke jong ke jingkula ban pha yo mensi me khoi Bada bagi senran ki ap yo adu si pos ni ki duai.
mình xem khôi uan pe uan kum no mình xem khôi ngân đập puli phi nó cái Bible kama apostle nó cái bar ngân puli nó khát mình kong kom ne anda la pai ke singi Pentecost ki baro ki le dan lang ga we jaka kendit lawan ke jing sawana beneng kum gal erba ko be ke thap bat kala pendap ge yeng baro ko we na khwa bina mak mai ni kitin kal ka be ke thap kala pendap ye ge yeng baro ko we ha ka ba kila yeshon fi umin sim khon wan ning ko ni ge kamra ba nang gidan chi spa ar ko ngot chin rang mat kan te one day ha ka por bakiyeshon umwana ga por bakiya hom mam gi maresh ni maresh tai bakiya yanka ile ni bakiya thu khana ne e one day ha ga por bakine gi shis pa ar pongot ki dang shong ban up yo men sim ko fi kene ga ba shong ga de ko in gi ba kraw palat fi kwa ban yo i ga jin trege jo ble ga balang ga jin shikuri pen million ni ga ne bangini shong lang haba ong shong lang u blei unum trege jaka ga bapi mi shong lang unum trege jaka ga bapi shong ta pi dat pi shrut pi nia ki committee unum tre u blei kwa igini si spar ngun bagina shong ni kini shong lang tang ko ge jing kwa jang ki ta long mangin up yu man si ma khoi cho blei hadu ni gi sni u blei mi ban tre de na man bakum ki bangen ni klem ya shong lang nimla ya shong lang nimlai shong lang way thot itu way pes ni way kunan ben way khatabet hage ni sni tgdaw u min sim kho joble u khlam ya hage kamra ga banen habaki yadon apden ga division ngan ong mi habaki yadon apden ga division kamat ke jinya per jimot la ga jong unum wan nan gi priu balang betu ai bo blem tre shus ngo tanat bo blem tre unum tre blem unum trengan ong beje pi num dani ero ga bale ang tade ga kinja dos da mun sim joble ju shong ga jaka ga baki wen na kren kham khori ga ta wat aba waso pol penchai ga tu ga jing ai jo mun sim ga shti ki karen ga bin kol nam khat sao ka badu ga kren shai bo blay shong ga jaka ga baki priu ki luma ar ki wen ki le mer ki mo ki shong shong ma people nang ni tong da puli pi ni ga khat ka ong ne kong aglo nong ko khat we khat saw khat shitish ki karen bening kong kalo nong ko khat saw khat life like kong namaru blay lo blay ga jing ki win re ga jing su ken kumba ha kita gi balang gi re khoi baro ba bin puri ga khat ko saw po kong to ai bo le itnat ba ga jing rin ti gi e baro de bi kwa ba yo ibo blay tray yo na kani ka kamera ka baneng ha ni ka kamera ka baneng baro bo ba nang ni gi dei ki be shong bet ki shong man up ye ga jinkular ga jung Jesus Christ bon pa yo man sima ko pengen pen ivi artli gi kitien ga banin kong la pendap igi yang baro ha ka bakile shong ka bar ko la pau ki thlle ki ba pat nat kum ga ding kala shong halor we po we naki ti la da fi shong man sim do ble yo man shong api la da pim shong man sim do ble la man shong api la da fi long klumar ga jinya dan ki brige ba kwa ban yo pdiang ka bor to ble ka jing im jong ki ka klumar ki jing mat tinu mo i u jisu kwa ba tre ga jaka ba ki brige ki nang ban shong ha ba kren ni ga ba shong fi khambon se ni ka kren ni ga jinga ka ba shong bor bor ga kren ni ga jinga bo brige ngai tanak ta daw an pen ifi sa khndiat na mangrang dan sibun ka por kiran ki kitien gi ba ka ba ga kren ni ki ba shong pipule no marcus kal no ko san pipule to khat san ru pilap ikata bo tu bo shong so e gadara pipule na den bo shong leng ko lom jing ta jisu be gi so no mana bagi sinong barok gi wan pe adin bagi sniang la yap kena sniang gi penai ni sinong barok ko ga wan situ lo lo mana gi wan ga ba plai ki ga la ba ni priu bo shong so
kapoin ka bening kong ka ngayo ina ni gede bo new buri ba shong soy de pipuli na ga gospel markers no masan ga khat ka khat san ka ong bat kila wan au jisu ba kila yo I yo tau ba shong soy bo shong kani gede ka tien ka ba sngot na pala uni ba shong soy u shong ka ba shong ga kren chi ga jing Iaid ka ba shisha ga chong o trai ula tip rio baru tip bau bo pelai u de tau Jesus Christ baru shong bon sen ngi ngim tre ban shong ngila yo jing pelai la yo ki kamba la yo jing pen ki an si bon ba brio ki ba wat manga banga tuai ma yo idon si bon ba ki brio ki ba yo e jingir kuno pelai rekin tre ban shong a jan chong Jesus Christ mare keleng bon la jong ka kam ngan pen I fi sa ka wai ga no na ga Bible ha ga jingi dai ba ni ga bang na kren ka ba shong ngayo ipi ka ni ga ba shong ga kadai ka tien ka so to na pala na mar ka wai ka ba ngayo I kadai kum ga nuk sala singa nom la ban pendap lut wat e ga dero na ma fi puli ga ni na ga kitab sam ga no ga bin ko ga kren ni ga jing shi sha ga ong tong na puli ga ong lenang bin ko ga bin ko ba ar ga ong ni suk utau brio ubam Iaid aga jingi sala jingi boman limni ubam Ieng aga lenti jingi nok pop limni ubam Shong aga jing Shong jong di berkebe yang ni ka kren lai tali uba Iaid uba Ieng pa uba Shong nga kren ni uba Shong uba Ieng uba Iaid pa uba Thiah asna dengan pen ipi ni ka tin Shong ni ka ong uba Shong aga uba Shong haka hukum ka jong trai per khat sinya singi ka man aga tin uplai ulo kemudian boleh tunggu ki wa Ubaselo so la ka ayo mo ka slajo ulu kam tlo no ke ike iru ko bole kan man ba pigini ga bishong ka bakian na ka bishong ga jaka jong ki briu ki ba pop ong no ka ba ko suk do briu ba mi ga jisla ba mam ni ba mi yang tino po ni ba shong ga jing shong ber kebe ka man ubam tre ban shong ga jaka jong ki briu ki ba ya kebe ni no ki ba ya kren ben ni no ki ba ben ni no wa ji shong ba ki ta ki briu ba bi ko suk do briu ba shong ay mo benong ubam shong ga jing shong jong ber kebe uju tre ba ni shong ga jaka jong ki briu ki ber kebe kedok ti ki briu jong play kedok ti ki politician kedok ti ki briu baro kedok ti gram bas nong kedok ti ki mek pa kedok ti lut baro i be shikri par lok par kal kedok ti uju shong ga ta jaka na ma ka ba ko suk to briu ubam tre ban shong aka jaka jong ki ber kebe baru so ong ni ki tin ndrei ubaka jing sngo ba jong o ka hukum try ba ka hukum try per khat sinyasni na yo iya ni ka tin Shong fi danga keren nang ni ran ka wai ka benta sapule mo pi na ka gospel ama nga na ka kitab root na ka ba ar fi plir khol ba ar fuwe ka root ka yet ho ya ga naw mi ka on ba bowas u pai ka ba ni Shong ba ki samla shin ram hal tu ayo man ba ka sngo Shong shit ga ni ka le yet ho shi ka naw mi ka on yo yo ga root nai le Shong ba ki samla shin ram kiri Shong ba ki samla kan thai para kan thai sa ba ki para kan thai namar ka karut ay ka naomi ka snot ho bau bau asu tes ya karut kade ka brigo bukum no habau ayla de ka bakan Shong ba ki para shin ra ndakayet ho shi ka naomi ka klam shi ka on wat le shi ki samla shin ra le shi ki samla kan thai rango blaya din ka to ni por ba bawas one page o page ka long kom no da bu phai ya ka ban Shong ba ki samla shin ra Vipule tin ke jom play ko ang lanong ka ba ar kitab rut ke khat ke biship ho ang u bawas te ula ang ko khon tolong ya pha ka bala ker khuno trai namar phalapun I khambon ke jingne sbona ke bakut bane ke banin ko
na ba pham shim le be igi samla shin rang ki ba duk limne ki ba riuspa pham tre ban shong agi chaka jung tu ki samla shin rang je ban shong ba ki samla kan tai kan ni ga jing hi kai fi ke bangi mot ban yo igi fi ba go jong play ban ki shong para ke chaka ka bom lao na duai ba fin tip ba na do ma tu singoli shong ba ki bom dei ki chaka ka bom dei ai blay un ker khui pi de ni ke tien ma da singi ba na kreni ka shong ka yang ka ya ba ka Thiah tingin si pe ngan sala an pende pe ni ni singi ngai ke ni ka shong ka long ka jing ker khui pen mle man shong kita jo tra pen mle man shong pen shep tien ka jing ni ai bi chma try nga ai ngo e me nam ta ni ka por ka ko dor ka mala ai ngi ngi la ban kreni ka tien ka chame tuai na ni ka chaka ko pa ka jing em ka jong kini baro ki pri ka ba yo asno kani ka tien ka nom hap le noi regni ka tien ka ni o chaka ka do no jong tu ki pri baro ki ba yo asno ban nga tuai bo men si mo kho chame un pelong em mi ka tien kin kla ka ba mot bikin jet ban shong ki chat trangi ailut chame ka buro ya ailut chame ka jingo ba ka jingro kriten ka jong chi sungi tuai amen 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 to blen ko khui pi ko ble shibon